ka por ba pynïakhun, ngin ïa pynlehkai shuwa ïa ka I Quit match. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong duh ba ngin ïohi ha ka KWE ba kan don ka I Quit match. Ngim poi pyrkhat ruh ba u Mickey bad u Hubert kin ïa kwah ban ïakhun syndon da ka I Quit match. Bad kumjuh ruh ba ngi tip ba u Mickey bad u Hubert ki la ïa don ka jingïakynad kaba jur bha. Ngi i ba ki ïakynad naduh ka event kaba nyngkong ba u Mickey u la pynrem noh ïa u Hubert ha kato ka elimination. Kumjuh ruh ha ka event kaba ar ruh u Mickey bad u Hubert ruh ki la ïashun bha. Namar ka dei hato ka takte ma u takte ma pharoi ha ki event kaba lai ruh kumjuh ki la ïoh ban ïakhun hynrei no contest, ym don uba jop. Namar ka jingwan leh tuh jingwan lam ha kato ka por. Mynta ngi i ba kwah sngewbha ka I Quit match. Ngi peit ngi sakhi mynta uei ban jop ïa kane ka I Quit match. Mynta ngi i ruh nongïakhun pyrshah ïa u Mickey u la wan. Khlem pynslem hi ruh u la wan. Wow. La rah da u dieng. Ïa u Hubert la rah syndon da u dieng. Um i kwah ban pynslem ban pyn I Quit ïa u Mickey. Mynta jingïalehkai ka la sdang kumne hi. U ban pynithuh nyngkong ne u por u dei u Mickey. Bad u ban ïakhun pyrshah u dei u Hubert. Hubert da ka kti la bat syndon da u dieng. Mickey da ka kti suda. Here we go. Ring the bell. Ring the bell. This is the I Quit match. Wow. Shi dieng la ai u Hubert u Mickey. Bat thlam, bat thlam, la sha ai Mickey. Tu te tang nga trai tang kumtu la hap quit Mickey. La hap quit, la hap quit. Em, dang ong shuwa em. Pyneh. Hubert u thar bat thar hi. Khlem pynslem. Ka jingpynshitom u Hubert u Mickey ka la long haduh katta katta. Mar ïa sdang u Hubert la bat thlop bat thlam da u dieng. U Mickey khlem ïoh mad ei ei khyndiat ruh. Namar ka jur palat ka jingkynad. U Hubert la shun thikna u khlem jop ha kato ka sngi jong ka 1 versus 1 ruh. Namar ka jingwan leh tuh jong u Wallam. Em. Oh. Em shi em, thlop shi thlop u ai ruh. Ba ki jur ruh ba ki paidbah ki la nang tuid ban wan peit sha kane ka I Quit match. Ngi ruh Hubert u dang ïoh ban shi kynsah na kpoh da u dieng. Hubert la bret u dieng. Mut ban leh ïa u Hubert. Sngewdap mat u dieng. Oh, wai da ka elbow. Da ka elbow. Uppercut, da ka uppercut, na khmut. Da ka elbow. Na khmut direct. Mynta peit mynta u Mickey un quit noh ne em ïa kane ka jingïakhun. Sa shisien biang. Ba ngi mynta u Mickey um pat ïoh ban mad satia. Oh my God. Ïoh biang da u Hubert. Oh my God. Ba ka jingïakhun ka long kaba itynnad haduh katta katta ba u Hubert u sei da ka style kaba lympat. Mickey um pat quit, Mickey um dang pyneh beit. Um pat kwah ban quit. Bad Mickey ruh ngi khlem pat ïoh mad. Tang khyndiat ruh khlem pat ïoh mad. Hooid, namar u kloi u Hubert ban shim advantage namar u la wanrah direct da uto u dieng. Uppercut biang shisien. Ah, na khmut beit direct. Mickey te ym don bor shuh nga tharai. Hap ban quit noh Mickey. Oh. Mut ban leh ïa u Hubert. Ki style ba khlak khlak jai sei u Hubert ïa u Mickey. Ban pynshitom ïa u Mickey. Shitom na ka kwah jong u Mickey. Bol la shrai la kyrdem, la kyrdem khnang la kjat namar u Mickey. Shim lin ba super kick kumto, ta ka daw, ba thlam, ba thlam na kjat wai. Mickey, Mickey, submission. Mynta. Em, dang pyneh. Dang Mickey dang pyneh beit. Hubert la shem jingeh ban pynrem ïa u Mickey. Ban ïoh ba u Hubert Mickey ruh pyneh, pyneh beit. Ngi ba u Hubert u ïoh ban shim advantage bha. Spear! Spear! Wow, spear! Naduh ba sdang ka match haduh mynta. U ïoh da spear! Da ka spear! Wow! La kylli un quit ne em? Replay, ngin ïa peit. Spear! Ma ngi u Hubert la down. U Hubert la down. Hynrei um pat quit u Hubert. La shim shuh u Meki duk dien. Spam u Meki. Sngew ka jingrisa jong paidbah ban bom beit. Poi pyrkhat u Meki un ïoh noh hi mynta. Da ka spear direct mynta la ïoh sa duk dien. Ka idea jong u Meki ka long kaba best ha kato ka por. U ïoh ban shim da kato ka spear. I am u Meki. Skhem u sei. Oh, da ka miej kaba ïong. Un ïoh ne em? Pat da kata ka miej kaba ïong. U Hubert u la down, la tlot u Hubert. Hubert u la down. Da kato ka jingspear. Ki la sdang ban sei miej. Mut ban lem ne, ban lem pat. Mut ban lem pat da ka miej. Ban lem pat, superplex. Superplex. Un ïoh, un ïoh satia. Un ïoh satia. Sa na kpoh. Un ïoh satia. Alabama Slam. Wow. Alabama Slam. U Hubert ha ka miej kaba ïong, ngin ïa peit ka replay. Sban hi. Meki te la down tu te. Ah, down beit Meki tu te. Ma ngi ba u Hubert u pat hur, u dang shah spear. Sa ka choke slam, choke slam. Ngin ïa peit sa ka replay, choke slam. Wow. Ngin peit u Meki un quit ne em ha kata ka por. Ar sien shuh. U Hubert la shrai thikna u Meki. Oh, Hubert u la ai thikna. Meki ïoh tang shi mat ar mat, Hubert la ïoh shen haduh katei. Ngi la ïohi ruh ba u Hubert u ïoh ban shim advantage to ki event kaba ar, ka event kaba lai. Mynta u la ïoh ha corner jong ka ring. Oh, hello, a kick! U Meki hangto te u la quit beit. Chat ka mon na ka dur jong u Meki. Meki hangto te. Wow. Submission. Un quit ne em? Un quit ne em? Un quit ne em? Meki. Wow. U dang pyneh beit. U dang pyneh beit. U dang pyneh. Meki. Ah, Meki. Meki. Meki lei ym don wan ïarap shuh kata ka por namar u la shet kylla ïa jong fete. Ïa u Wallam ruh u la shet. Ym don, ym don. Marwei u don Meki. Kena beit um tu sia te kin ym wan shuh. Meki te ka dei ka marwei beit u hap ban ïakhun pyrshah. Ym don wan ïarap la kata ko la ka dei ka match kaba no disqualification ruh. La sdang u Meki. Ma ngi ka jingïakhun kaba long brutal match ruh kata kata. Ne phi ong kumno? Hooid, kata ka match te ka la long brutal namar u lei kata ki ka la don ka jingïashu ka la slem. Thlam, thlam, thlam la ai ni sia. Ngin peit, ïoh ne em Meki te. Man mynta ngin peit long mut ban kiew sa jrong top rope. Ar ka steel splash. Ngin peit mynta. Splash. Kynriah Hubert, kynriah Hubert. Oh, splash. Oh, splash. Un quit ne em, un quit ne em Hubert? Oh, splash. Tharai la quit Meki, Hubert. Hubert la quit beit te. Em, u dang pyneh u Hubert. Oh, splash, wow. Itynnad, itynnad kane ka jingïalehkai baroh ruh para ba pyneh. Para ba pyneh. Ba sei biang sa kawei ka miej ba ïong Meki un ïoh ne em ha katei sa. Ha katei sa ka sien ba ar, ka sien ba nyngkong u ïoh u Hubert. Shisien Alabama Slam, shisien Choke Slam. Mynta ngin peit. Ïoh biang sa ka power bomb ne kumno ngin peit. Ïoh ne ym ïoh ne? Power bomb. Oh no. Power bomb. Power bomb. Em. Kata ka power bomb Hubert. Hubert. Wow. Ngi ba u Hubert la down. Ngi ba u Hubert don sa ka por ban khie biang shisien. Shisien u sei biang da u dieng Meki. Lada shu thikna i Hubert. Submission na i Hubert. Ngin peit u. Ngin peit u. Quit, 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 quit. Quit na. U Hubert dang pyneh beit. U Hubert dang pyneh. Um pat quit satia. Meki u la thaw. Ki la kumno ban quit u Hubert. Quit. Meki te thaw lad shibun ki lad te ban. Para 12 buit, para 12 bor. U Hubert ruh u thaw buit, u Meki ruh u thaw buit. Ngi i ba u Meki mynta u la ïoh advantage sha u Hubert. Ngi i ba u Hubert ruh advantage sha u Meki naduh mynne. Mynta la sdang ïoh sha u Meki. All East. Sa shu kot shibit, play bad, sa shu kot shibit. To, to, to. Oh, oh. Ïoh, ïoh, ïoh. Ha kyndong la ïoh. Mynta ngi Mickey la sdang ban ïoh mad biang hi. Mynta mynne da u Hubert hi ba ïoh. Tan shi tan, tan shi tan, tang u Hubert. Ïoh tang hi jrong. Ïa u Mickey na jrong u top ruh. Ha katu ka tag team, ha katu ka event 1 versus 1. Ym dei shuh re tang ka suplex, ka superplex, ka dei, ka dei. Superplex. Na jrong top ruh. Ïoh ne em. Pyneh u Hubert. Hubert. Hubert ma. Ne. Superplex. Superplex. Mickey ïa u Hubert. Un quit ne em u Hubert. Un quit ne em. Ïoh shisha. Dang superplex. U dang pyneh. First time. First time ba u Mickey u ïoh superplex ïa u Hubert. Hooid. Baroh ar tylli ki match. Superplex u Hubert ïa u Mickey. Mynta ngi duh ngin sakhi mynta u Hubert la ïoh mad kylla ïa ka long kumno ka superplex. Un quit ne em u Hubert nangtei. U Hubert he feel pain. Um pat quit u Hubert. U dang pyneh shisha. Ïoh kylla. Ïoh kylla u Hubert. Katu la shah. Ka buit u Hubert don shi. Superplex na jrong ruh. U Mickey ruh sdang ban ïeng. Miat u Mickey. Oh, drop kick. Drop kick u Mickey. Kane ka dei ka match te, kane ka match te la dei sha. My God. What a drop kick. Quit, Mickey thikna la hap ban quit. Mickey thikna la hap ban quit ha katei ka por. Mickey, men pyndep noh. Oh. Mickey u dang pyneh, u dang pyneh, u dang ong em, u dang ong em. U Mickey u dang ong em. Em shi em, em shi em, nga tharai u Hubert u la dom, la nang sat shuh shuh. U Hubert nang sat shuh shuh shisha. U Hubert u pynshitom haduh katta katta ïa u Mickey. Naduh ba sdang thlap shi thlap u la ïa bom. Ah, na krung na kwai. Na krung na met na. Don bor shuh Mickey te, thikna ym don bor shuh. Mickey, men pyndep noh. Ki dus ruh la shah shet. Mickey, ym thikna shuh. Marwei don mynta. Marwei beit. Baroh hap ban ïakhun marwei. Ani. Kata ka match la ju advantage ba u Hubert. Ym don jingsheptieng shuh ïa jong u Faith bad Wallam. Namar ba u Mickey la shet. Hubert u event kaba ar ba u shah ar ki u Pharo. Nga tharai ka met u dang buh, u dang buh ïa ka jing paw dien lut. U dang buh lut u Pharo ruh. Kata ka por lehse ïoh wan Pharo. U Pharo ruh ngim lah ban tip ïa kata namar u Pharo u la shet ïa u Hubert ha katu ka tag team u la jop ruh. Shah tan shapoh. Shah rebound. Bad direct da ka met ha madan. Ban pang ryndang. Shim ning da u dieng. Bom ki u la khluit. Paidbah ki ong ai eh, ai eh. La kdiah lut u dieng ruh. Thikna u dieng ruh la kdiah. Submission. Mickey la ïoh ban shim advantage ïa u Hubert. Bad mynta u ïoh ban da ka Wall of Jericho. Wall of Jericho. Bad Hubert un pyndep ne em. Em. Sa shisien dang em. Bad u Mickey u nang ïon shingion eh. U Mickey u nang ïon shingion eh. Bad u Hubert mynta. Kes pisa ne mano ba lah ban jop katei ka match. Ngam nang shuh hangtei. Bun ba ïoh lang ha katu ka por. Nga te da shu peit te mi nang ong sha nga ruh te por te. Namar ki ïoh ban shim advantage kylliang kylliang kine ki arngut. Namar kine ki arngut ïa ryngkat ka level. Bad mynta ngi jingkhlaiñ ruh ka shu. Ngi la dei super kick direct na ka dur khmat jong u Hubert. Wow. Wow. Peit biang sa shisien. Ani la i ma shisha. Wow. Hangto te u Hubert un sa quit beit hangto te. Lada u ïoh sa te u splash un sa quit u Hubert hangtei te. Ba ka super kick ka long shisha kaba la force haduh katta katta. Ïoh ne em. Mari mynta ba u splash sha shisien. Tynriah u Hubert. Hubert u la tlot. Hubert u la tlot na ka jingshah super kick. Na ka dur khmat. Bad ka Kyrdan. Don bok ïa u dang lah ban kyrriah. Da dei bym lah shuh ban kyrriah la hap quit. La hap quit. Splash sa shisien la hap quit. Shisha la hap quit. Pyneh u Hubert. Hubert bym lin. Bym lin pyneh. Hubert bym lin ban pyneh. Ïoh shisha. U Hubert. Ïoh u Mickey. U peit u Mickey. Ngi la ïohi mynta ka bor. U ref u peit u Mickey. Sa shisien da replay. Wow. Ka met jong u Tisia te ka la pang lut ynda la dep ban lehkai hangtei. Kata ka master. Mano kein ban jop katei, haba kumtei mano ban jop. Ba quit ïa kane ka match. Baroh arngut la ïa down. Baroh arngut la ïa tlot. Baroh nong jop ïa kane ka I Quit match. Un kiew sha kawei ka level. Hadien ba u dep jop ïa kane ka I Quit match. Mickey la tlot, la tlot shisha. Mickey la hap phet. Mickey la hap phet da tei por. Ym don dus ban wan ïarap ïa u. Uei ban kiew sha kawei pat ka level. Drake. Hey, hey, hey. Suicide dive! Wow! Oh, i match. What a brutal match. Oh, ni. Wow. So dangerous. Sa shisien. Wow. Oh my God. Mickey la down, u Hubert la down. Em, u Mickey. Em pat quit hi. Em pat quit. La i tieng shisha ka rukom suicide dive jong u Hubert ïa u Mickey. Hi ruh hangtei ba ka tyrpeng jong u Mickey ka la paw saw namar la shah bom u Hubert naduh ba sdang. Hooid. Ka jingpynshitom jong u Hubert ïa u Mickey ka la Mickey la shu, la shu pyneh jubor te. Wa pyrkhat biang. Man i da ka elbow khlam shi khlam ryndang. Wow, no! Mama slam! Wow, la bama slam. Dei na ka met, na dei na ka khlieh. Pang dei na la quit beit. Man i u Hubert sha. Ba sen double. Ba double. Ar tylli dang. Double stick. Wow. Lai ma. Quit na Mickey lada mi pang shisha. Quit na Mickey. Mickey, wat ju shah shuh. Quit na lada mi. Ym long shuh ra Mickey. Ani double la ban. Quit na te por te. Ym long shuh ra. Ki paidbah ki la i ma ban peit ki jinglehkai ni shisha. Balei ka la brutal shibun palat. Da dei ba kheiñ point ruh. Wa ïoh point bun u Hubert ha te por. Shisha kata, shisha kata nga rung ai. Oh, hooid kata namar balei, namar u Hubert u ïoh ban shim advantage. Naduh, namar naduh na nyngkong la rah lypa dewding naduh mar syn. Mar sdang la ai thlap thlap. Kata la ïoh, la ïoh lypa. La ïoh bha u Hubert la ïoh bha. Naduh na nyngkong. Sa kaei hynte ngut leh. Ini peit sa ka leg drop na. Wow, leg drop na ka ryndang Mickey. Quit na hangto, quit na. Hap quit na u Mickey. Ym long shuh ra. Wow. Dang pyneh. Dang kaba tlot kaba set haduh katta katta. Mickey la tlot. Tang ban jubab ym lah, ym lah ba. Hubert hap sei da kiwei ki lad ba un lah ban quit Mickey. Hubert la nang sat, te por la nang sat. La nang sat shisha. Nga tharai ba kane ka match la don mano mano jop kan kut noh ka jingïakynad jong ki ruh. La i ma te la i ma sha te. Super kick sa shisien. Direct. Na ka dur beit. Na ka dur khmat. Ngi ba u Mickey u don shibun ki idea ha ka por ba u dang tlot. Shibun ki idea u ïoh ban super kick. Shisien ha ring. Ka replay. Na dur khmat. Shisien ha ring super kick. Mat shisien shabar jong ka ring. Nga tharai. Nga tharai ym don nongnud ban shah kumto kumba shah u Hubert. Shah u, hap shah i de te. Hap ka mo don em ïoh la. Wow. Ïoh la. Sa hok mo ka don. Ban kiew ha ka ring. Ïoh ka wang Hubert. Ngi u Hubert u ïoh bun. Mickey la shu pyneh, ïoh shimat ar man re u la shah tip down biang. Sa kaei mut leh u Hubert hangtei ka por. Mut ko ang ai. Ha, direct post direct. Tu Mickey u la quit beit hangto te. Un sa quit beit. Mickey la quit beit. Ngi u ref bor beit ïa ka tisi ban pan ïa ka jingpyndem. Mano ban pyndem noh ha katei ka por. Nga tharai Mickey ha katei ka por u hap ban quit noh. Mickey. Ka bha hi la ïa u Mickey ba un quit noh. Namar ba un quit shitom ka jong u Hubert ka la i ma shisha. Ka shah pynshitom beiñ. Shisha. Mickey naduh mynne. Ym da ïoh bha re. Mickey. Du ïoh pat u Mickey ruh ïoh ki move ba i ma pat. Direct, direct na ka super kick. Ïoh mano dei. Blue Thunder Bomb. Ba ngi ba u Hubert ïoh shisha shibun percent ban shem advantage. U Hubert la kwah ban pynquit noh ïa u Mickey. Mynta i Thu la kwah ban pynquit. Dei tang uwei ar tylli u la shim u dieng ar tylli. La shim shuwa tang uwei hynrei um i hun. U la shra shisha. U la bat ar tylli. Bom. Bom eh. Oh ni. Kane ka I Quit match kaba mynta ngam ym pat ju ïohi mano mano ruh. First time ka KWE ba ki don I Quit match bad mynta i peit ka i ma sha ka i ma sha duh kata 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 ka I Quit match. Submission nangta u Mickey. Ka i ma sha. Mickey. Pyndem noh, ym long shuh Mickey. Pyndem noh Mickey, ym long shuh. Ym lah shuh ong dei to u lah to. Ym ïarap u Hubert la pynshitom haduh katta katta. La pynshitom, la pynshitom haduh katta katta. Ma ngi sngew mo. Ma ngi sngew. U la pyndem. U Mickey u la pyndem. U Mickey u la pyndem. U Hubert la ïoh ïa ka jingjop kaba I Quit. Bad Hubert da ka la tyngeh. Bad u Hubert la ai tyngeh shisha ïa u Mickey. Bad u Hubert u dei u first nongjop ïa kane ka I Quit match ha kane ka KWE. Bad u dang shra shisha. Namar ka jingïakna jingïakna ka la long kaba jur haduh katta katta. Peit, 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 peit. Direct wah mih. Direct wah mih. Ym kwah ban shu, ym kwah ban shu khlem ïoh. Celebrate. Ah, ban celebrate. Ba u ïeit tang i khyllung, i ba u ïeit ïa ki khynnah khyllung. Wah mih. Bye, Hubert. Congratulations, Hubert. Dang tlot, dang tlot, ym pat lah ban khie. Nong announce, dang announce ïa u nongjop, nongjop la phet, la mih na ring ruh. Hubert la ïoh ïa ka jingjop. Ban ngi mynta ruh ngin sa ïa peit sa ka next kaban wan ka tag team match. Four man tag team match. Next match kan don ka tag team match bad don ruh uwei uban pynithuh thymmai. Oi. And tonight. Ngi sa ïakynduh pat next. Bad shibit ruh ngin ïohi ïa ka main event ban reveal ïa ka belt jong ka KWE Championship.